ban pynrung ïa ka ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phra jong ka riti synshar ka ri India. Kane ka Khasi Authors Society, ka society kaba trei shitom na ka bynta ban ktieh kyntiew ïa ka literature bad ka ktien Khasi. Ka long ka society ba la trei met bad mynsiem. Ngi don ha kane ka society ki dkhot na ki party bapher bapher. Nga ai khublei ïa ki baroh. Namar ngi ïatrei shitom ban kyntiew ïa la ka ktien bad ka literature khlem jingsngewpher. Kum u nongïalam jong kane ka society 14 snem kum u president, bad mynta ngi la lah kumba long i Ma Sniawbha mynne ban pynlong ktien sorkar ïa ka ktien Khasi ha la ka jong ka jylla. La ïakhih ban ïoh Hill State naduh ka snem 1960. Haba ka sorkar Assam ka pynjari ban pyntreikam da ka ktien Assamese ha baroh ki district hapoh ka jylla Assam, kynthup ïa ka United Khasi Jaintia Hills District ha kata ka por, ban pyntreikam da ka ktien Assamese. Hynrei na la ïoh ka jylla, la klet noh ïa ka ktien. Mynta ngi la ïoh ban pyndonkam da ka ktien la jong. Mynta ngi lah ban thoh shithi sha DC office da ka ktien Khasi. Kam pher la u DC u dei u Dkhar ne u Khasi. Kane ka dei u mawmer jong ka jingjop. Hynrei kam dei pat ka thong kaba kut. Kaba kut ka long hap leit sha Delhi. Balei ym don ba leit sha Delhi? Sdang ïakren mynta ïa kane. Ai ki MP ki jong ngi ki la leit, ki la kren. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, hadien ba ngi la peit bniah ïa ki proceedings jong ka Lok Sabha, ki jingïakut jong ka Lok Sabha. Naduh ka snem 1992 ter ter, kam don ha ka jinglap jong ngi ka rukom ïatreilang kaba synrop bad kaba ïasngewthuh jingmut hapdeng u Chief Minister bad ki MP. Na kata daw sa kut ka jingdawa ktien Khasi hapoh ka khyrnit kaba phra. Kane ka dei ka dawa bad ka mat kaba nga kwah ban rah sha Parliament. Bad u Chief Minister jong ngi, Shri Conrad K Sangma, kumba ong i Ma Sniawbha mynne, u la kular ïa ka jingïatreilang naduh mynta. Haba u Chief Minister bad ka Cabinet ki shim khia, ki MP kiba leit hangtei ki shim khia, kawei ka buit, kawei ka bor, kawei ka sur, kawei ka jingïakitkhlieh lang, ha kawei ka sngi ngin lah ban pynurlong, ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra. Ynda la rung ka ktien Khasi ha ka khyrnit kaba phra, phin sa ïohi ïa ki jingkylla dur. Tang na ka jingithuh ka Constitution ïa ka ktien Khasi, yn mih ki IAS officer bun ngut man ka snem, ki IFS officer, ki IES officer, ki ISS officer, kiba kum kita, namar kin ïoh ban ïaleh examine ha UPSC kawei ka paper da ka ktien Khasi. Bad hadien ba la pynlong ïa ka Khasi medium haduh college lei lei, kin ïoh ban ïaleh lut da ka ktien la jong ha baroh ki paper. Kumba long kito kiba pass IAS na Tamil Nadu, da ka ktien Tamil ki long, ki ïoh, ki pass IAS, wan long DC ha Nongstoiñ. Da ka ktien Malayalam, ki wan long DC ha Mairang lane ha Nongstoiñ. Ngi ruh ha kata ka por, lada ngi la lah ban kyntiew, kan shim por, ko ki para ri ba ïeit, 10, 15 snem ban pynurlong ïa kata. Tangba kane ka dei ka jingïohi jngai ïa ka lawei ba phyrnai jong ka jaitbynriew bad ki pateng kiba nang wan. Ngi ïohi ruh ïa ki samla kiba duh jingkyrmen, khamtam mynta lei lei. Ki samla ki duh jingkyrmen bha namar ki lad ïoh kam ïoh jam ki duna. Ka long kaei kaei kaba donkam ban thaw lad na ka bynta ki samla ha kiba bun ki bynta. Kane ka long ka mat ïa kaba ngi dei ban ïakhun, ban pynjan ïa ki lad ki lynti jong ka sor ha ki nongkyndong. Da kaba pynroi kyntiew ïa ki district headquarters, kyntiew ïa ki civil subdivision headquarters, kyntiew ïa ki block headquarter, da kaba wanrah ïa ki institution bad ïa ki branch office bapher bapher ha kito ki sor rit. Ym dei ban concentrate lane ïa beh beit tang ha Shillong. Kine ki long ki mat ki jura kiba ngin ïatrei ryngkat bad ka sorkar jylla bad kiba ngan rah sha nongbah Delhi lada u paidbah u phah ïa nga kum u MP jong phi. Nga khot da ka jingïeit, nga khot ïa phi iwei pa iwei ban weng noh ïa ka jingïaisih, ban weng noh ïa ka jingïakynshoi, ban weng noh ïa ka jingpynïapait pynïapra. Hynrei ban teh song ïa ka Bri u Hynñiewtrep, Khynriam u Pnar, u Bhoi u War. Baroh ngi long kajuh ka jaitbynriew. Ka jaitbynriew Hynñiewtrep, ka jaitbynriew tip briew tip Blei, ka jaitbynriew ha kaba U Blei u la mang kyrpang ïa kine ki ri lum ba ïeit jong ngi, kaba kiwei pat ki briew kumba khot ma ngi ka dei ka ri ki blei. Ki para ri, ngi donkam, nga klet ban kynmaw mynne ïa ka ILP, Inner Line Permit. Ngi donkam ïa kane ruh ba la mynjur lang da ki political parties baroh ban pynurlong ïa kane lada u paidbah u ibit ban phah ïa nga sha Parliament. Kine ki long katto katne ki mat, ngin sa nang ïakren shuh shuh. Hynrei ban pynurlong ïa kane, kynmaw, ngin ïa wanrah lang ki kti ki jong ngi, ka khlieh bad jingmut jingpyrkhat jong ngi, ka mynsiem bad ka dohnud jong ngi, tang sha ki thong kiba ngi la buh ban pynbha, ban pynshai bad ban tei. Khublei shibun, khublei shibun.